Nakam taki video hakeleng ka pertai. Subscribe ki upalike napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Hello bro, ki baju kersan bhai ya ki video ki jongan nak por spor. Na priang so bhai pi baru ki bape je kaneka video. Te mentakas ni ka benang ka slap but dai tam takas ni hindrai. Hagini hisni uslap jur bhai sanesha district juni. Haga bakal penthut ya kaya kayang di padba. Kumjuru ya katrai kakta jong di padba khamtam hito ki batrai haki per haki lingkha bat kumjuru hito ki basubelas ni te ngam kwa ban kren jrong halor ka jing hap slap jong ka maring ndre nga kwa ban kren specifically tangi ki pon ki baidai bat kaneka video te hakane ka video nga kwa ban kren halor ka to ka jing sakem jong uto urunar wale ya ki kampo jaj porati ban klit skat ya ka kena school ha susun. Nah kali nga junga ngapan pau kajing snongu kajing yaro ya kajing simkie jung pulit ban kem mardor ya utu runar ubale ya ka kampo jaj porati. Kajing yo kem jung pulit ya utu runar kalong hadin kajing sapriang kadur kabasisa kaba omdon kano kajing ka lene kajing ka mas. Menin kadang sapriang kato kadur haki social media ndrai mentakas ni ki pulit kala yo ban kem ya utu runar bale ya kampu jat porati laong ba haswa kading kem jung ki pulit ya utu runar kala don kajing sapriang jong kawe ka video hakaba utu runar ula klit skat ya kena school ha susun bat ka jing klit skat ka jung kalong ka ba klamakor hadu kata-kata nalor ba ulah klit ka skat usiondur arta da ka mobile uto urunar imat udon hi ka jing temu ka ba sneu namar usiondur da ka mobile ha ka por klit skat te ka jing okyam jung pulit ya uto urunar kalong ka ba donbok kalong sisa kajing mentoy yangi ki padba namar ladon kum kito ki ru jabo ki ru klamakor kamut ka imlang salang jungi ka sajot te perlok ka kerteng jugune u runar balasak kiam kalong u himan gogoy ubadai na jorhat jong ka jala asam te kipulit mentakas ni ka arp khandai tarik kala yo ban kem yau tu runar bale ya ka to ka kam klamakor ka kam pujat porati ban klit skat ka khna school ha susun ngadang mut udai upara kasi jungi handrai udai penban ubar jela te ka jing sirkhei jong to ubar jela te kalong siapa pala nadu na asam wan same khlaya ban le kum ka to ka kam pujat porati ban wan klit skat bat sondur ya kal long renjang jong kato khna bopli ngam ngit ba uto runar udang le tang ya kato khna ndrai ulale bun mut ki bro hadu ba ula sakiam de ulale bun mut ki bro ulale sibun ba ki kam khna makor jung namar nu bro ulale ya ka kam sneu ula sakiam hadin udai ubala le yaki kam ki baraba uladai ubro ubala cerkai bha ki kam sneu ki kam pojat porati ju te perlok nakali nga jonga nga kentu yaki bor jokaan baki dai ban simki baki dai ban penistom mardor yu to runar bale yaka kam pojat porati kimdai ban pelasok yu kidai ban tokid beni kidai ban wat bahaya ki kam ki bau lale namar kumtu jadbru te umdai bau dangle tangya kato kawe hindrai ulale bun ba ki kam sneu ki kam klamakor te akantu ya ki bor jakaan ba kidai ban simki ba kidai ban pensto mardor ya utu runar bale
ya kum kato ka kam pojat porati namar lada pipalak su kum utu breu kamut unsa le shushu ya ki kam klemakor ki kam sneu haka imlang salang jungi te kumta nakaleng jonga ngam kwa ba kum kato ka jingja kadang yaja hakane ka jela ka jungi bahkan dang yaja hakane ka imlang salang ka jungi ngakwa ba kanom don kum kato ka jingja namar kalong hisa ka jingja ka ba pensosi ka jingja ka ba iklamakor ka jingja ka bumla on pediang haka imlang salang te kumta na kentujur ya kibor jok an ba kideban penstom mardor ya utu runar bat kideban kelituk kidba namar khnang bakin lap ya kiwe ru kijakam kiba ulale kumala pau ba utu breu ula dei breu bajak klie namar ula ngat kisten umdei tang mentah rei ula ngat teng ha ki FIA ha ki kis tung ki pule te perlu angko on keren jerong rei ngako on keren tangkatne kuble sibun kuble sajarnu ko filape cakap video to boleh dalam terkat pi bat ungker ku ki kam ki jam ki ma fitrem la kasni la ha kino ki kam bro te ngen sai chambiang ha ki bet ki video kuble sibun